ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science nega Negrims kan sapen kiuno ekabha nega kota pule doktor MBBS MSc Nursing but BSc Nursing na kamta kisamla pule ka Meghalaya hapo katika institute ya kanila pentib do presiden ke hanya trip council ubaroi kupar senram hadin ka jinga kendu yu director ba deputy director ka Negrims ka janmis ki balang ka arpo artarik jamang arjara posau ubaroi kupar senram ba kren cekilat pathai kubor uletu baharu menta ka Meghalaya kayo kasau teliki baha neka kota ban pule doktor MBBS hakate ka institute kanagalan kayo shipau ka all northeast states kayo khat prateli bar ka all India kayo prateli berada kin kelumlang ka Negrims kayo lupa san puteli ki set ban pule doktor ulong ba kajing baha lupa kasau teliki set ka Meghalaya kalong ka badang duna namar ka jala kampat don ki medical college karba kiwe ki jala kum ka Nagaland Mizoram Arunachal Pradesh kibalas dang laki medical college nadus nam arjar atolai kumba fi tip Negrims ka donru ya ka course ka beki ai puli doktor hang ni po Negrims kumba kalong usnam arja arfulai arfsau ki don san pautli ki seat MBBS course hang ni po Negrims nakata ka Meghalaya kumot ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki dekhat sautli ka Nagaland kayo shipautli ka all northeast states kamot nagi states baro khat jong northeast ka bakentup ru ya ka Sikkim kiyo kumba khat frasit but kiwe ka all India pat kiyo kumba frasit lada total kandai san pausit dah ka jing pai ka jongi ba kata ka jing ai khat south li gisit ka Meghalaya kalong duna hadu kata-kata namar balai ka Nagaland usnam arja arfulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu usnam arja arfulai kila depan shim admission bat ban sedang ru ya ka medical college ka jong ka ndre ka Nagaland usnam arja arfulai ka yo shi pausit hang ni po Negrims but mdi tengah Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tinging iswo ba kani ka jing ai tang khat south ligi seat ek Meghalaya kalong duna hadu kata-kata dan nakaliang jong u director jong ka Negrims ula kubur ya kata bulaong ba kumba ka Nagaland menta kala don la ka jong ka medical college ya kani ka seat ka bade jong ka Meghalaya unsa kentiu no nakakhat saw siya kanu shim la ong ingi kat nu la ban ai san sa san seat la ni shipau seat kat ka badai but ngi so tenat ruban ong ba ka MBBS course hang ni po Negrims nadu mentau snem ka nom dei shu san pho kala bandai no hadu shispa seat kaumut ba kata ka kuta jong ka jong ki khna samla ka jongi ki ba kin la ban pule doktor hang ni po Negrims kan double la ne kan long arsha ek ke bayo menta tena kaliang jo kaseng ngila penpau da ka basai ba khat sau seat ka duna palat ya ka ba nakaliang ka jong u lo ong ban penkiu ya kani ka nakakhat sau seat ba kumjur ula ong balada ki penkiu ya ka seat naka sanpo sya ka shispa kamot kata ka jing puli la ni ka seat jong ka Meghalaya ru kanang long arsha di kata ka ka ba abai day bat ka medical seat ka MBBS course hang ni po Negrims do ya u director jong ka Negrims kalong ba Negrims ndai tang badon ki MBBS course ka don ru ka College of Nursing akaba ki ai jing hikai ru obai day ba ka MSc Nursing bat kumju ru ka BSc Nursing house nam arja arfulai arfsau ka MSc Nursing ka don ship houtli gisit ha ka BSc Nursing ka don san houtli gisit ne ka belengo bolong kalong ba ka MSc Nursing bat BSc Nursing wat la ka College of Nursing ka don hapo Negrims ka don hapo Meghalaya ka don hapo tribal area ndrai omjudan reservation pat hakini ban puli kini gisit ay ka doktor ka MBBS ngiong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya ne ka belengo kalong ba ka MSc Nursing bat BSc Nursing omjudan reservation dan nakaliang no kaseng aso ba hadin mengyo ajeng te baka Negrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams ka ba ma kalong bayo ki khun samla ki jongi kimyo ya kalat ban wan puli nursing hang ni hapo Negrims tingi ngiong ngilawan banbu ka jing dawa khmat jong u director jong ka Negrims kalong ba lakumnu ka Negrims ka dei bandon reservation ya ki khun samla ki badai na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jela ka jongi ki ba qualify lamba ka need kinyo bandrung lani ban puli BSc Nursing hang ni hapo Negrims ka basutan nat kalong ba nakaliang jong u director jong ka Negrims ula pentip yangi ba mentau snem ka BSc Nursing ka nomdei tang shis san pausit ndre kan dei shis pasit bat nakaliang jong ka academic council jong ka Negrims bat ka jing terwa nakaliang jong u director jong ka Negrims kalong ba
ki lakum nu kin bu life house seat ya ki khun samla jong ka jala Meghalaya bakin yo ban puli nursing hangni hapo ni Grims ti kata kri jing dawa na kalian jo kaseng bakadi bandon reservation kamdei shu kumakalong baro si kata ba umdon reservation kat uba kiwan be na kamba ka merit list kibriyo na kaleng jong kadi India ki on wan pulin ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kon samla ki jongi te nakaliang ka jongu loong bakla don kata ka provision baka proposal balakum no life house seats on bu nakashes pa ya ki kon samla jong ka bindriyo ka jongi o jong ka state ibaro ka wai bakin yo ban puli ya ki course nursing hang ni apo ni hu kabasaw ka jing keren ka jongi bat u director jong ka ni Grims kalong ba kadon gwi ka post ka bagi khot advertisement ha uni usnam arja arfulai ka khat nyotrik u Oktober arja arfulai ka post nam tau store keeper kyong katkum kata ka jingkhot advertisement kyong ba ka baningkong ka de bu undai u bachelor degree ka baar ka long ba udai bandon ru ya kata ka diploma la ni ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 itai kendon dela dengi page ya ka advertisement jong ka IMS New Delhi tang house nam arja arfulai hiu benai basan nakaliang jong IMS New Delhi ya bakhot advertisement nam takni ka jo hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba udai bende bachelor ha nakanu ka recognized university ka baar uang ba udai bandon experience minimum experience of 2 years and above amot ubu experience but uang kiong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IMS ka ong ba fidon kam tang bachelor degree fidon kam tang ka experience lani lada fidon ru kata ka certificate ha ka material management kan kamai kan fin kam yo kata ka weightage reka belengo kalong ba advertisement pat jong ka ni Grims ka ong ba tang bachelor degree lan ban kata ka diploma lani ka degree course ka material management kaba pensyong kaba bu jingya iki konsamla lani ki brio ki jongi kalong ba bun ki jongi kimdon ya ka ni degree namar ko makalong hi kajala ka jongi ngimdon ni kita gi industry gi fair lani gi bun kita gi industry gi pendon kami ni degree ringi don pat iki bri ki blatre daki post nam daki news nam daki post nam daki sans nam haka store lani ki ni store jong ki lakalong ha ni Grims lakalong ha ki ki hostel kila don ni ke experience dai namar pat bakim don ni ka ni ka degree ka diploma lani ka degree ha ka ni ka material management ki klam la shu ban apply ya ka ni ka kam mot ki bayo ya kani kam ku makalong menta kala ndriu tili ki post na santili ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki manabar namar bakadon kani ka kandon te nakalayang jo kaseng iwan ban ya keren ya u director jo kani Grims manong ba kani Grims kala le bakla bat kale ya ka ban pendu lenti ya ki kon samla ka jongi tingi laong ru ba kani Grims ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka kenang ban ya ha but ka recruitment rules jong ka IMS ka umut ba kabu ya kita kendon kanang ban ai weightage ya ka experience kanang bakin yo ban tap ya kani kam te kumakalong menta nakaliang jong u director jong ka IMS jong ka ni Grims ulaong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen ya kani recruitment rules saka bakin pendu no ya kani kentin bandon kam ya kata ka degree bat ka diploma kani ka material management nang ta ka post storekeeper